Kacing slap ha ka performance step kala pendap ya ka nong ba barok ka way. Ka Clara ka yang sembar ka hospital sorkar. Ka pej bunsin ya ka prescription slip ka ba ka bat ha kikti jongka. Ka jing ship tiang ka pausyai ha kikmat jongka. Namar u doktor ula ong syai. Balada omla bantiet ya ki dawai menta kasngi. Ka jinglong jingman jong ka kot ka kia jong ukpa jongka. Ka la banang sniu. Ka Clara kala slam banpoy ha ka kamra hospital. Hapo ka kamra ukpa jongka master Miller ulatia da ka jingtlot bat phong ya ka oxygen mask. Ka durkmat jong la keladur. Henry utang shuyo ya ka kun kente jong ula persyang ban wanra ya ka durkmat ka bapu samrki hakmat jongka. Ka Clara kala syong hajan jong bat sedang banyam. Ka bat artat ya kikti jong ukpa. Da kasur ka batlot Mr. Miller ulaong kun wat yam kilet wanra ya katulob bakadu jongan na ka company lese kata kanyarap ha ka jingsumar na ka banta jonga ka Clara klanyat no ya ki umat jongka bat ka kongu kli bat shwa bakan mi na hospital ha ka plan jongka don katu katne ki kot bat ka jingkermen ki barangsa hadien katu katne por ka Clara kala yang hakmat jong ka company ka bahe tam ha kata kanong ba ka yang ka bahe basna da ki yit ikumba ki pet iben ya ka jingdok jong ka Clara kala yait ta ka jing ship tiang bat klarung sa office hamanla ki benta jong ki kamra don ki briu ki ba idon buram ki pong ya ki jan ma pernai bat ki tiar ki barem dor hadin ba ka Clara kala kali ha ka reception Lapa ya ka sya ka Kevin jong manager Mitchell uday manager bastrik bha hakilyang trekam bat udang kumbalai puwisnam ka arta ula syong bun kam bat ki file jong ha kamra ka Clara klarung suki bat ong da kasur ka basir sar ngade ka kun jong Mr. Miller ipapa jonga idon ha hospital klem da pe chakmat Mitchell ula ong NI ya katulob jong ha katayo wanwan kimi no menta ngabun kambha haba kalayo sngaw ya kini kikintin ki umat kilasdang tuit na kikmat jong ka Clara da ka ba kerpat lang ya kikti jong ka kalaong sar kajingkot jingkia jong ipapa kalong ka bajur bha klem ki dawai ipapa jong insayap sngaw bhayarap ya nga haba uyo sngaw ya kini kitaw Mitchell ula jai hakata ka por ka Clara ka say ka way ka dur ka balarim na kapla jongka hakata ka dur ukpa jongka udang pu samrki hakmat ka jingkangget ka barim jongka company Mitchell utang shuyo ya kata ka dur ula peksa karong jong ka durkmat jong ka kella hadien katu ka nepor Mitchell usngap jar ki jingkan mau barim ki sedang mi hakmat jong bun snam mensyua kading ka basirkai kalakalang ha ka karkhana jong ka company ladap da katedem bat ka jingyam briu keleng saudong ha kata ka por Mitchell ubadang rit ula sakut hapo namar ka jingship tiang baklang kading omdon menuru banud bandrung syapo Henry Master Miller klem perkhat yala ka jingim ula rung syakading ulara ya Mitchell ubadang rit hakik sangti jong bat walam ya syabar lada omdon Mr. Miller hakata kasngi Mitchell omla banlaim habawan ka jingkan mau ya kata kapor ka bamenta hikmat jong Mitchell kilastang jau umat da kasur ka bejam ula kili ya ka Clara hato uday utohi Mr. Miller ne kumno ka Clara ka ko ngukli da ka jingkan det kensan Mitchell ula yang na kasyuki jong kasur jong keladap da ka jingsaw sin Marmar Mitchell ula phone sa ka account department bat ulaong palait no ya katulob bapura jong Master Miller mentahi bat paru sa ka pisa ka batam jonga ha ka account jong ka Clara ka petlingo ya kam kendet por uta uju ubriu udang ong ya ka bakan mino Henry menta klayo ya ka jinglong briu hakikmat jong ba udon ka jingsaw sin ya ki para mensim Mitchell ula shimkloy ya ushabi kali jong bat uong alewan ya lam ya nga sa hospital kini baro arngot
kila poi marmar sya hospital. Ha kata kapor, Mr. Miller ula pej da kadur khmat ke batlot ya Henry kadur khmat jong kapauru kacing pu samerki. Suki ula ong Mitchell sahab. Kumnu piwan poi hangne. Haba uyos ngau yakine ki umat kila tuj na ki khmat jong Mitchell. Ula syong dem halor ki kok siu jong bat yam. Da kabaong lada ngadang menta day tang namar jong pi bat ngala ino marwe ya pi hakane ka jinglong. Mr. Miller ula taba ya kadur khmat jong da ki kti ki ba khenyo bat ong da kasur ka batlot. Kun ya ubriu itu da kapisa jong Henry da kadonut jong Mitchell usnyo hun ka mensiem namar ula ya kendu markhmat ya Mr. Miller. Marmar Mitchell ula lej syaki doktor bat penbej ya kajing sumar kebabahan na kabenta Mr. Miller. Ki dawai ki baremdor ki doktor ki babha bat baro ki jing nyarap ki badon kam ki lapoi sya hospital. Hadien katuk atnesngi kajing kojing kia jong Mr. Miller kalas dang bha suki. Hadien bunpor kadur khmat bapu samerki kelawan pai biang ha kadur khmat jong ka Clara. Menta hapo ka kamera hospital shim na don syu ka jingting Henry tang ka jingkerman ka bala yoi ha ka wei kesngi Mitchell ula khot ya ka Clara sa office jong da ka babu ya ka envelope hakmat jong ka Mitchell ula ong kane ka long ka city thungkam jong pi na du menta pintrei ha ka company jong ni ki umat jong ka jingsnyo komen kilada phakikmat jong ka Clara. Hakasin ke maningkong, kasngeu balik se ublay usngap kamslem, Henry ula jubab. Hakapor jan miet, ka Clara kala syong hapo ka kamera ha hospital. Kabat ya ka kti jong ukpa jong ka. Ka jingsyai ka ba pernai, ka ba wan lingba ka jing kangyet, kala pau halor ka durkmat jong ka. Mr. Miller haba upek ya ka durkmat jong ka Clara, upu samrki. Bat menta ula yoi ba shim nadon kajing jaumat hakikmat jong ka Clara. Henry kajing syai jong kajing angnut ke batamai ha kadur khmat jong ka Clara kapau. Ha kata kasngi ka Clara kelas ngutu ba ki breu ki badan mensim sin bat jarap kidang don hakane ka pertai. Lada episode nat sengau halai bat subscribe ya ka channel.